Phutbol Nongkyrshan jong Nongkyrshan Hima. Daki Spah Ngut ki beriau kila duno ela ka jong ka jingim ha ka sengi ublei ha ka Jingïakynad ka bajur ha pedeng ki Nongkyrshan Phutbol ha zerekor ka nongba ka bawan baar ha ka Jingïatam ha Guinea kat kum ki khubor le thu baki met yap kila dablut ha ki jakabu met yap bat ki hospital ka Jingïakynad kelas dang hadian karai jong referee ha ka Jingïalehkai ka balami ka jing persya daki Nongkyrshan kila rung syapo madan ka balawan ra ya ka jingkulmar kat kum ki durki lo i babun ki met yap ki balathya lingtar hamadan le thuru baki pat ba Nongkyrshan kila thangru ya ka thanat jong ka en zerekor kani ki Jingïalehkai Phutbol ka dei shibenta jong ka Jingïalehkai ban buram ni unong yalam jong ka Guinea junta umamadi domboya ubala shimti ya ka bor ha usnam arja atphuwe kumkini ki jingja ki juja namar ba udomboya undang ya khun ha ki election president banwan wat hapdeng ki jingkular menchwa ban penphai biang ya ka bor sha ka jing sinshar pat ba ha usnam arja atphusaw udomboya upala pen khalam ni president Alpha Conde hak baningkong ula kular ban penyo biang ya ka jing sinshar pat ba henry hadian pat ula penjalan ya ka por penkala hagini ki benai baladap ki Nongkyrshan jong u kila pen pa ula ban mi khmat wat hapdeng ka an ka bakhang ya ki rekhot jong ka junta ban ya le election ka Guinea ka dei gari ka barius pa hakimar po khandau henry ka bashakta ha ka jingdok bat ka jing sinshar don bor bat le i ka Jingïakynad ki benang kiu ha po ka jingalam jong udomboya utei unong sinshar sipai ubala pen kiu ya le di shaka kerdan he sipai ula syak keno ba ula pen shitom ben yak ba persya ya u hak ba kinong yalam liang persya kila syakem ne syak pen bor ban le shabari